Bakhuid tongin duwai na binda kong riolinda lingdo bakaniyo banyo ke jingkoi jingkia. Number Laitïa, Laitïa. Sngi katba ngira ke Sngi boram jungu Francis si Bakhuid tongin vanra yagi jing tumu baper ga jungi nginangkar pad yau jisu ben karku yangi baro lemba ga jingya sai lem jungu Francis si Bakhuid yau bangi shait court second Christ ba ar ngiduairu nagabinda baro ki sang riniam ki bashim yau Francis si Bakhuid kum nong da junki Abaro kinyo yaga jingarku bakin roy haga jingidu Chris. Ha kerteng upa baru kun baru men sim Bakhuid. Ka jinga jungu trai jungi Jesus Chris. Bat ka jingi jungu ble lem bat ka jingi selok jungu men sim Bakhuid. Kindon reng ka bat pi baro. Ko himmen ko para. Tongin sangesh por ben kuslai halaka donur ka men sim. Halor ki pop baro ki bangi lale. Bau jisu udang pen kan mau yengi iwei pa iwei. Bangi de pen pediang yawu, bangi de pen imrengkat badu. Kano ka dak ka shin jang ka jing lesting ya ka jing kot jang jisu kalong ka pop ha ka jing im jangi. Tongin karpadi yawu jisu ben map yengi. Ya ki posha ki por ngila kendait ya ka jing kot jisu ha ka jing im jangi. Jisu be eat map yengi sait kud yengi na baro ki pop ki bangi dale nga pala how blay badon born baro bad happy ko himen ko para bangale pop shibun e dagi jimparkat dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle pala jonga dagi jingle pala jonga
da ka jing lai palat bakrao e janga namar kata ngakar padia ka Maria Bakhuid ka bayai sa ka teisoti ya ki angel ba kiri khuid baria pi ko himen ko para benduwai na ka binda janga how try ublai jangi ublai badon bor baro ni sene yangi badendala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Thohdieng ni duwai naga binda ka jinga e jango try halo jangi vei pai vei kamda me ha ka ne ka sngi Thohdieng bening kong jango ne banai ngindup dap da ka bor jango bat kum juru ha unu banai jango jingri bale ka Maria teizodi bangina kam I sherhem ya ka ha ka jingim jangi duwai ru naga binda ka perthai baro ka vei bakan don ka jingsu ha ka perthai ni duwai na binda ka jingala ka mo jangi nam pop ni duwai ru naga binda ka mega Bible convention ha ka Taïew ban wan kadar bat katlai ba ka bor jisu nam pau ha ka ne ka jaka ha baro ki bru ki bawan chimenda koblei me oba da ka jinga e jame ya u Francis Bakhuid ka azizi la pinyasirim dor badu Chris ha ka jingduk bat ka jinglong rit jangu to ai ba da ka ba bod din ya ka nuksa jangu ngiru ngin bod ya u kun jame ba da ka jingid ka ba kamen ngila ban long ka way bad me da utrai jangu Jesus Christ kun jame ba im bat sen shareng khat bad me ha ka jingelong ka way jangu men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pulih na ke kitab ujom. Utrai ula jubab ya ujom. Nabdeng ke lang tari. Hato pila hukum ya ke step. Nado basdang kisngi jong pi. Bat penlong ya ke step pernai. Perngap bakan tip ya laga jaka. Bakan dup bat trai naki senrai jong kepercayai. Ba en kenterno yaki rubaman naka. Ba penkelaya ka percay kum ga dobertha balason muhor. Bat la sudrong yaka kum yaki sabti. Naki rubaman yaka jingsai jongka kilashimno. Bat yaka ksanti bakner jongki kilakdia. Hato pilarung syaki tolong jongka duriau. Ne pilayat yaki nyemra jongka jingjeliu. Hato kila kedrop ya jongka jingyap la pen I happy. Ne pilayo I yaki kedrop jongka jingdum yongin. Hato pi sempang yaka jingyar jongka kendau. Ha yatu lada pi tip yaka ne baro. Hangno galanti sya ga jaka syong jong ga jingsai. Bat hangno ga jaka syong jong ka jingdum. Ba pindup yalam yaka sya ga ima jongka. Bat ba pindup ito yaki linti sya ying jongka. Pitip marba lakai pi hagata kapor. Bat ka jingbun gisngi jong pi kalong ka bakrao. Te ujob ula jubab yau try. Hakmi ngalong uba syongdor
long bom sumdor ayu ngan jubab yami ngaset dakakti yala kasentur ngala lakran shu ngala lakran shisen ban ngan ai jubab shu arsin te ngan ong shu ktin jong try Sngi le. San spale kundai number raspa san punyo. Raspa san punyo. Ganti phone ba a. Utrai undon rengkad bat pim. Kajim puli naka gospel Bakhuid kat kumulukas. Jesu laong kodit yapa ko Korasin. Kodit yapa ko Bethsaida. Naba lada yaki kam pella balaleha pi la leha tirus badusidon la slemba kinjin dala kla kabamot. Da kabashom ha ka jain berni badau how de pay. Henry ha ka sngi bishar and kam le jem yaka tirus badusidon ben yapi. But mapi pat ko kobornom hatu en kindiu yapa hadu beneng en sa pinno arsut yapa shadujok. Jaruba shashkar yapi u shashkar yanga. But jaruba kendait yapi u kendait yanga. But jaruba kendait yanga u kendait yauta u balapa yanga. Ka gospel jom utrai
Kajingiro yame kukres. Ko hemen ko para bayit hau try Jesus Christ. Ngiyusngo iya kajingya tainia. Jungu job badu ble. Bad uble wila pinrem ya u job. Kadba wila stang ban kren sarong halor kie baro. Omde namar ba ulang ba sarong. Henry wila perkat ha kata kadur ha du ha uble wila penshai ya u ba don bore ye halor kie jonga parte. Nangda u job ula ong ngas ula rain minda banyo snawutu kanega jimaya jonga jimpinyai bastard jong uble ya ka parte baro kawai ublehi upenyai ya ka parte ha ka jing start ka jongu badu jobu ong minda nganbu ya ke rim ya ki sembriati ha ki rimyang shindur kanamba ngan ngap jar namar ngamdon eye ban karen sarong hadu kata ka porula perkhat ka jingim jongo baro kawe kalong ka biang lut bad ula pen biang nadong shadong badu bele ula kerli jubab yanga halor ka epidon ka bor halor ka jinglong ayu pisno sarong namar pimdon eye pilong tangga jing tala suda pim tip siapa ka jing shai pim tip siapa ka jing dum pim tip siapa ka jinglong jong kane kamariang kabayait saudong jompi ngirung ilong kaju ngimpat sautu eye halor kane kamariang ya kabangi ong kade ka jongiru kamde sisha ka jongi ya kabangi keren sarong ba ong hana de mangi balale ya kane omde mangi balale shisha omde mangi badon bor halor kie baro jangane ka partay but kane kalong ke jingso tu khala poi shawu job kaddu kadwai ulas ngawtu khalam ka bor penyai jongo ble omdon eye kabayait hakane ka parte omdon eye kabayait hakane ka maria namar ngi long jing tao jongo bale ngi long jing tao jongo bale omde nong tao kane kade ka jimma kaba ap ya bun mut ki bruyo ki pelong yalade nong tao jong kie baro haba maki kilong jing tao haba ngim don kane ka jing so to ngi im sarong ngi ong ngi ngim don kamshu uble namar ngi don ngi sno biang yalade ngi don nadong shadong ha ki inga sem jongi ha ka jingim jongi kane kalong ka jingma kane kalong ka jinglong bangi kintai ya uble kabau jisu karen jisu ong lada pikendai yaki senran janga pikendai tianga lada pikendai tianga pikendai ya ubale lada pishashkor ya kesur jang ubale pishashkor ya kesur jang jisu pishashkor ya kesur jang ubale pa yanga ko himmen ko para hanni ngidon kamban ngabutu baro ka parte baro ki ri baro ki bon ki jait bendriu kila jot namarba kim pat snautu ba shempang ya kane ga jimaya jisu la karan haka gospel minda kasni kordit ya pa ko korasin kordit ya pa ko betsaida kordit ya pa ko kapernaum namarba pim shimla ngei pim shimla pendrit yalade jisu kelle ya ka kapernaum pi perkat pi la poi hadu beneng ha ka burom jampi henry jisu hong pin sa kerlon rengkat bad bara ka burom kaba pelakar na ka perte kabalanga jongo bale ngi baro ngi karya ka burom na ka ne ka perte ngi karya ka burom na ye na ki jing tao jongo bale
Ngi karya ka burom na kane ka perte ka bamde jongi nangta ngi kren sarong. Ngi bun sid ngi syong haki kulai jong ka jing sarong ban ong hana ngis ngo biang. Badu Jesu ong pen sa klon ngin sa klon ngin sa hia shadu jog. Kane kalong ka jingkut jong ki buryo basarong jong ki buryo bam tre ben snap ya ka jingkot jong oble. Kane kalong ka jinglong jong ki buryo bam tre ben yaid badu ble ha ka jingem jong ki bam tre ben kala ka bamod. Jesu ong ladangan cindela yalap yakini ki ketin syaka terus bad sidon kinjindala kala kabamon kinjindala pong ya ke jain berni but kinjindala sha jengin ban pai sha ubale namar bale omdon mano ban pen po ya ka surjong ubale hatiron terus bad sidon ki buryo hando kila sakut haka jingdom namar kimba dios ngo ya ka sur bakran jongo bale lada don hapedeng jongi ki buryo ki bampat ngap ya ka sur jongo bale ya ka kubur jongo bale kane kade ka pop jongi lese namar ba ngim shimla yala ya ka kubur jongo bale ka kubur jongo bale kalong kala kabamud ka kubur jongo bale kalong kala jande ka por ban pai shawu ka kubur jongo bale kalong ngimla shu ban sakut ha ka pop namar kadon ka jingkut ya kum kane ka jingim ka bangi emenda ladangi em ha ka jing sarong u bale wen penshitam ya ki basarong ladangi im ha ka bakentai ya ka jingi kai bat ka surjong bale ngi ha ben ahye ka jingken jing dia jong ka jingim patar ka bangela im de naga daga daw ko himmen ko para u Jesu kran kor ha ka gospel sha ka korasin bat ka betsaida bat ka kabornom namar kini ki longishnong ki balayo bon gilat kalendi ban pai sha utrai Betsaida kamdam lele kalongashnong jong Petrus jong Philip jong Andrew Henry wad hadin bakilayo ibon gidakishin kim shimla ngate bad kim shimla pediang yaw Jesu kabornom kalonga jakashong jong Jesu bat ki apostol kilayo sngo bon gidakishin Henry kila kalalong ki basarong daga bakentai ya surjong bale kadon ga jimma ya ki bryo bakentai linter ya surjong bale kadon ga jimma ya ki bryo ba mutlop haga jingem jongi kadon ga jimma ya ki bryo basa kallot wat haba ka surjong bale kasawa ha ka porte kadon ga jimma ya ki bryo kiba kamatla ya ka jingem jongi naka banyo I ya ka daka shin jongo bale kane kade ka kamram jonga ba jompi ban yusngo ya ka sur jongo bale ban ngeit ha ka sur jongo bale ban play ya ki kama jongi ban yo I ya ki daka shin kaba ubale u peni hangi u Jesu peni hangi kanamba nginduk light im haba u Jesu tarwa hangi ya ka dakashin janga jimpenim ladangi ong ngam don kam ya kane ngam treben ngate ngam treben kala ngam treben bud ya u Jesu ngam ngate ba u Jesu long nompenin ladangi kren hakane ka dor kalong ka jingma ha ka jingim jongki taki brio ki pen kre ya ka jingchot pen pan ki tid ya ka jingma ha ka jingim jongki ngidon kam ban pai shau trai kam kholoi ngidon kam ban kala ka bamo ngidon kam ban penrit yalade kanamba kanum jia ya ka jing jia bashir ke kala jia ha korasin betsaida bad kabarnom kum kini gishnong omdon shuha ka parte menda omdon mano bashong basaha kita gishnong namar kita gishnong baro ki kerlalong tang ka kindo bala jod bamdon ing bamdon brio bamdon jingtung bamdon eye basaiso namar kila kintai dia ubale
ladang kentait kumne ngiru ngingkelalang kibriu bam seizo eye haka jingim jangi jisu ba it karku kardo yangi pensle yangi knamba ngindup la ban shashkor yame ngindup la ban ngeit kame hikai yangi ban ngeit hikai yangi ban pendrit knamba ka borjame kan trek kam hapo jangi balong ki kun ki ba kongu badiai rengkat bad me enyaro ya utrai Jesu Christ Amen. in playa ka jinge ka jingi ngange au leu pa bor nong ta ka ning ba ka do but how Jesus Christ kun pamarwe jungu utrai jungi yau bala puna men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria tisuli yau bala shalebin po Pontius Pilatus la sanar penayau la yau la tepiau la hiya shakibeya hagas ni ka balai la mi pan ne kibeya bala kiu shabeni kushang shakamon uplay upa badan bahar baro nang dawan wan pan ban bishari kibeyim batibeya ngange homen sim Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jinga seloki rikoi haga jingma igipo haga jimmi pat kado haga jingim bam jekut amen Laitïa from Toya duai ko himen ko para baka jinkinia janga ba jampi kallang ka bapidiang hun hau blay upa ba don bor baro Thohdieng pedeng sekian lekti jompi nak bentang singero kurang pedeng jom Thohdieng ngiterwa hame yakini gi jingai ko trai kadbangi karpat ba men pelong yangi ki ba pen krebha ban pen menda ya ga jimaya janga dim pana kaba u Francis Bakhuid ulapiam da ka jing sherhem da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon renka bat pim token tiu yana ki doinod tongin aingu ya utrai u blade jangim da shisha kalanga ba shang hok bat ka bade kadai te jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yame kokin rat upa Bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut lemba utrai jangi Jesus Christ namar ha ka jim pala ba pala jangi ri koi jame me ai pen biang ya ka balang jame da ka jing khalain batimai bat me terwa hangi yaki dak batikena janga jingir jame la pen shloringi da ka nuksa ba shlor jangi balas chan boringi barabor daga jingi sai sherhem chungi kanamba en pinpura iki jimaya ka jimpenim batkumda kokenrat rankat batki angel batki rikoid kamdabu Francis Assisi Bakhuid ngiro ngi aingu aidam yame kadba ngi penbana daga jing kamen Praise
bangin yo ya kamen siam ban kongu pasas kor ya ujisu bangin dup dap daga bor jong men siam Bakhuid bandon barabor rengkat padu kenam bangin nom kentait ya wu lano ruha ka jingim jongi ai tia ki inga sem jompi kasaba pidon bakabor jisu nam pau halor ki jing tumu jompi halor ki jing sosi jompi halor ki jing jinjar jompi duairu naga binta bar ki kinna badon hapadengi exam ba per ai bakin dap daga bor jong men siam Bakhuid dashisha melong Bakhuid katrai kat mei jong ka jing Bakhuid barrom namar katangi kar padiami to pen Bakhuid pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka ba pa ya umen siam jame kum ka umje halo jongi bakin kalalong yangi kamet barkasnam jongo trai jongi ujisu Christ haka por baladino yavu badala kamons ngabha ula pediang ya ka jing shashitom ula shim ya upu badda ka ba aingu yame ula kdia yavu badula ai halagi sinran u om toshim batto bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naga benta jompi haka ju keru kaminda la bam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang eme ula ayaka halaga senran u om tu shim bat dina kane pi barro ne mar kane kalonga kuri janga snam janga jutang bati mai bat bam chikut ya ka ben pen mi naka binda jumpi par naka binda ki babun naga binda ka jimma yaki pop tale yakane ben kan mau yangam Kosnam bakardor jongo Chris. To pen Bakhuid yangi. Pen Bakhuid yaki men siam hadim pen Bakhuid. Pen koi pen kia yaki bapangi bashitam barra. Yada yangi nau bamen neki kalam. Kajimaya jonka jinget. Markata ngi ke bapen mendaya ka jingia bat ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame go trayo po janga jingim bat ya ka kuri janga jimpenim ngi dap aing waidem ne mar mela new yangi ki babit ben ya hakama jamme bar ben shakriye me da ka bas ngi verid ngi kar paadiye me bangi ke bayo binda hakamet bat gas namu kris ngilong ke bela penyata le ka we da umen siam Bakhuid to ken mau go traya ka balang jamme ka bela priang hasatala ka parte But the penjanaya ka haka jingin, Renkat badu Francis upa Bakhuid jangi, Wilbert Marway no Bishop jangi, but baru kilingdo, but kirinium. Taken maulemru. Yaki himen ki para shinrang but kinde, Kibela yutia daka bakarman yaga jimmy pat, but ya baru kibela kalat no haga jingitsune jamme, top diang yaki shaga jingshaga kama jamme, to isane yangi baro ki bapangi bashitam. Mega Bible Convention haga Taïew benman. Baro ki nompa bakin karlaka bamu. Kam dame ya baro ki bashimenda haga nega mas Bakhuid. Pinsle ya ka nega channel. Ba baro ki bashimenda kinyo mahadi ka jingi barka jinga e. Ni karpadi yami. Ba renkan barka maria teisuti Bakhuid. Ka kami jongo bale. Ujaso Bakhuid kurim jaga. Ki apostol Bakhuid. Ku Francis Azizi Bakhuid, Francis Desires Bakhuid, but baru ki Bakhuid ki bela pensava ya me pateng la pateng. Ngilong ki papit ben yo bintale ma ka jingim bam jikut, but bangin ro but pindon buram ya me da ukun jamme o Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu, kanlong hame u blay upa badan bor, ha ka jingelang kawe jungamen siem Bakhuid. Barok keburam bat ke jingero junom la junom Amen
ko himen ko para tongin duwai nagabinda ka jingai ka jingar ku halo jungi bangin dup la ban ya mahat ya jisu par ngidwai ro nagabinda ka mega bible convention ngidwai nagabinda ka sngi ka pernai light nag jing slap ka jing tut paro ngidwai nagabinda ke kampala jungu trai halor bara ki pri ke wan ngidwai ro nagabinda ka jingala ka bomot jungi nong pop kopa jungim ba ka bening ka long ka bakui ka teng kan wan ka hima jumi ka long ka mon jumi hakin do ku ba ka bening to ai ngi minta ka jimbam jungi ka bahala ka sni batamap I kran khan jungi kumbangi rungi map I ka beles niu yangi badwa telam yangi sha ka jimpan shoy henrei to perlait yangi na ka basiniu to perlait yangi ngi karpat ko trai na ka jing siniu baro ha ka jing spoon jamme to ai jing suk jing sign ha ka sngi jungi knamba da ka jing arab ka jing isne jamme ngi light bara bo na ka pop but ngi yo jing da na ka jing jinjar baro hat kadbang idang ap kemelen ti ya ka jing hermen Bakhuid but ka jing wan pa jung nom penim jungi u Jesu Christ Namar ka sume ka long kaima, sume ka bo ka rong, shalom la shalom. Kotrai Jesu Christ meu bela ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jing ai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme tai ha ka ya ka jing suk bad ka jing etli ka we kat kum ka mon jamme mame uba im bad basencha junom la junom Amen. ka jing suk kotrai kandon barabo renka bat pim dam ta ka jing idu Christ tong ini ai market Hakami ukun lambro jungo play. Hakami ubakit na ka pop jungo prate. So kita ke bala coach ka jing kawai jungo kun lambrot. Kamet agas nam jungo Chris kan riang asya ka jing pam jungo. Amen.
yalam jame yaisan shariangi nakabor janga jingwan jame kapok donur min siem jangi hagane communion Bakhuid hagane communion min siem ngitrangi me Jesu ngi edia me Jesu ngirai ban paino shame go Jesu nakaba ena ga jingnom janga pop tayangi way pai way minda taya baro ki bachiminda hagane kamas Bakhuid na jingai na ki inga sem jangi ai bakinang yo bor don bon ge jinge hakama jangi Jesu jibab ye ki minda min kadang ye ki minda lai lord ye ki na ga jingte jingkom go Jesu nagino bamai nogin nagino shun hakama jangi ai bakinang yo mar ye ga jingi jame go Jesu be eat karko kardo ye ki pen katang ya bor ki kon ki baduai minda lemba ge ne ga channel ai bor ge nang yo pideng jinga e halu jangi halor ki kam ge jam jangi halor ka bule ka butti jangi kon jangi halor ki bamma ge bashitam ge batya ha ki hospital jo ki baper halor bor ki kam ge jam halor ki jindok jangi halor bor ge jinge ka ba ki kandu Jesu be eat kner la ka te jame halo jangi vai pai vai ye ki baro lai lod ye ki ko Jesu banginum long show kum ki kon jaga korasin pat saida wan kabarno en rengin long ki kon ki bapdiam pura ye me ha ke jingem jangi ko Jesu be ai bor engi hallelujah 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 Jesu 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 ben kalai ya kamet ka par jangi bapang ki bashitam ki bat lord bor ben kala ka mod ye ki nom pop ko Jesu haba ki bayir batayin ki duai ha kama jame Jesu jawab ye ki ai ki kon jangi kin kala ka mod hallelujah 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 Jesu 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 ai bor ingi Jesu hallelujah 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 Jesu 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 tho ngin nia duai lempa kini ki jingai Bakhuid ya ki bangila yopidiang ko trai to ai hangingi karpan ba da ka ba perto bod ya ka jingit ba ka jingshir hem apostol jungo Francis Bakhuid ngin yo mat ye so junga jingit jame ba ngin pin priang ya ki kaleng na ka benda ka jimpenim jambaro ki brio da ukris utrai jangim utrai undon renka betpim blay badan por baran karkuya pi uppa barokon baro men sim Bakhuid ya lesuk ban pen bana ya ka kubar ba jang utrai da ka jingim ka jomping Isamo yau le. Kene si Thohdieng Bakhuid, si Thohdieng Baningkong, yen chim jing duai na ti beneng slar sapun riu. Ko Jesu batiang tam ko nang sispa ya ke jaj ben riu. To kami yangi ki badam group da ka bas ngaurit akmat ka duan ki jome. Ide ki jome ban ngiwan ru ban long ki jome. Te kunang bangila menyesal kam scam bad me hakimi way po way nangi YT elade menta aga donut kuitam jome bon shisha ko jutip yame meno bon ro kibala kantai no yame ta kabanyau ben yaki hukum jome Tuisne yaki baro ko Jesu gosbuntam atau kring yaki shakadonut jome Atrai tolong sim, om tang hakiriungai, ki bom semla kendria no name, meno, andrai haki kun jodru, ki balai no yame. Trai bor haki, berwan pai seye upa, yo haka jenjar berketingan, ki sitong pada kit kordit. Tolong sim haki taru, galangat haki jing bakla. Nane ki balai klan no name, namar bakim yadai jengmut. Pato kodeki, bakin wan sakacakari, kajing sisa, basa kaju kajing yen. Kenang bangin yalong kawai kasem long brot, baduway nong ap. Tuai ko try hakabalang jungme, ya kajing lai doj basisa, baklem jenjari ay. Tuai ru kajing sup, bat kajing abej hakiri baro. Tuai bahag pertay baro kawai, kan sawa kane kawai kaktiin. Kajing aro agaranut play. Dakabang ilayo kajingim kanam kaburong ilong akan cinom. Amen. Rasi dekat na kanombar sispa safuka. Saga
Bakhuid. Balong Wamenikong, Cinta Berabot, Sama Macam Enyero Yotra Jesus Christ. Junam Lan Junam.